mo khlem. Are, wei ta ba ai bill. Shu ngan da leit peit. Ka long ka khubor kaba sngewtynnat ba na ka jingïeit shi paralok bad na ka jingmlien ban ïakren biria para ma ki, ka la poi haduh ba kin kylla long ka kynhun ak biria kaba pawnam tam lyngba ka YouTube channel ba la tip kum ka kynhun ki Jylliew Dohtir. Kane ka kynhun ba hynñiew ngut na Umsning, kaba kynthup haduh san ngut ki samla pule bad ar ngut pat kiba la treikam, ki pynlut por tang shisien shi taïew ban kynduh ban syllok sa da kiei pat ki khana biria ba kin ai sha ki paidbah ha ki taïew ban wan. Da kaba rkhie artat kumno ki ïoh ïa katei ka kyrteng Jylliew Dohtir, u nongïalam ka kynhun, u samla Mickey Star Lyngdoh ba ju khot sien u Jylliew, u la ïathuh ba kane ka kyrteng ka shu mih tang na kaba kren kai. Ki dkhot ka kynhun ki ïathuh ruh ba kam ju don satia kata ka jingpynkhreh ïa ka script, hynrei ki shu batai ktien beit bad ka shong ha ka jingstad jong u nongak ban pynbang ne pynheh nia ïa kano kano ka phang. To mynta ngin sngap kaei kaba kine ki shi paralok ki don ban ïathuh. To khublei phi baroh, ngi dei ka kynhun ki Jylliew Dohtir. Te ba hangne ngi don ki member jong ngi, ba kumjuh bad i Evangelist Star i ba i ju ïarap ïa ngi. Te ngi dang don sa iwei, tang ba i khlem lah ban wan na ki daw bym lah kiar. Te tang introduce jong ngi mo. Te kyrteng jong nga ka dei Mickey Lyngdoh. Bad ka kyrteng jong nga ka dei Hosia Kharnaior. Ka kyrteng jong nga dei Meban Aibor Syiemlieh. Jong nga pat ka dei Banpynskhem Makdoh. Ka kyrteng jong nga ka dei Costly Stone Kharnaior. Kyrteng jong nga dei Evangelist Star Lyngkhoi. Bad iwei pat i kyrteng jong ngi dei Dakyrshan Kharnaior. Ïa kane ka Jylliew Dohtir ngi poi seng nyngkong duh, ngi poi ïoh ra ban leh YouTube ma nyngkong ngi sdang shuwa da ki short videos. Dang na ki short videos pat te dang ngi poi ak ki long video kumto te don ki ngi ïa pyni ïa ki paralok ïa kumto. Te ki ong kein ki paralok, oh, pyllait ha YouTube ïa. Te nato ngi pyllait ha YouTube, mar pyllait ha YouTube pat te ki bun kiba itynnad, ki bun kiba ai mynsiem te. Nangto ngi sa sdang ïaleh beit pat. Ïa kane kynhun jong ngi ngi la sdang naduh u 2017. Ka jingjied paralok te namar ne wei bad tai bym don re, ki dei shipara. Ki dei shipara. Ki dei shipara te nga sa marjan nga ïa jan bha hi kumto ki jingkine, te ngi ïaleh lang hi nyngkong. Te ne pat de dang shu duna briew shuh shuh hi, te khot shi te, khot shi ne, te dang duna, dang shu dang duna briew, khot shi ne. Ta ka ngi la ïa. Jingkren kai. Shu long kumne haruh. Ka jingkren kai te ka long shaba palat ta kata sa poi leh. Da kheiñ na ki views baroh khoit. Te kaba ïoh hi, duh hi ka dei ka jingrwai Phohsniew. Te ka la poi 2 million katno, ki 2 million tam hi. Te kato ka jingrwai te ngi kham poi pyrkhat hi re ba kan poi million ruh, namar ha kito ki por ngi dang record jingrwai dei mobile, dang shoot ruh dei mobile, ka dei tang live one clip beit. Te ta kein tang ba ka ïa ïoh ha te ka jingkhublei te ka long ïa ki paidbah hi ba ki la ïa support ïa ngi haduh katto te ngi ïoh mynsiem nangto te ngi nang plus nang plus videos mynta. Te nga rwai bad i Costly Stone. Te sbe mo. Te ka ïoh ngi ïathuh ine nga ine wan kai hing jong nga, te ngi ïathuh ki jingphohsniew kein jong nga ka long kumno, jong ine ka long kumno, ha la ki jong jong jingphohsniew kein. La lai jong samla. La lai. La lai jong samla. Kaba kham komik duh te ka dei ka long katkum ka jingïoh na ki paidbah. Te ka dei ka Pakari. Te ka Pakari ngi la don haduh lai part. Pakari part 1, part 2, part 3. Te ka don ruh ka jingrwai Pakari, te ka dei katu hi kaba sngew kham komik, tharai katkum ka jingïoh na ki briew feedback ma. Ap eh, ngan khot na ktien li. Ei ri. Ri. Ei ri. Ei. Plie ka ïing. Ni, la thait sa ba ap ruh. Ani Bah Jylliew, phi la wan mo? La wan kein ei. Ni ka jingslem tang plie ïing ruh. Ade, kai ba briew ba mynta sngi. तुझे देखा तो ये जाना सनम। Dik Shahrukh Khan. Peit ho ïa wan Amrish Puri pat sibet. Ta mong me. Ai lad mong. Amrish Puri don re te me ha ïing. To, ïa rung sha ïing ei. To wan kin wan. O em ei. To ai kdup sha sa im ta sngi. Ni. Naduh mynshem snem ei, kham kynduh. Chaka balan. Haba mynnin nang kynduh ruh. Ana kham kynduh ruh la shi snem. Te ei. Mynnin ar ka jaka phra ong. Mynta ar jaka khyndai ong. Te mynta long ruh shi snem. Oh, ama. Ni ka jylla li ka nang ha. Isih ha. Tang ba nga ïeit ruh kata. Na ka liang jong ngi te ki dang bun kiba pule hi, bad nga ni te ngi la ïa trei. Te baroh te ki dang ïa pule lut. Dang ïa, nga te dang marwei. Nga te nga dang shu sdang. Mynta hi ha ki por shuti kum ki kynja sngi Saitjaiñ hi, tang ha kita ki por ba ïa lait por lut baroh. Bad teng teng da don ki sngi shuti ïoh, ha ta por hi ngi la ïa pynbeit ha to ngi la ïa leh. Haduh mynta kynthup lang bad ki video jingrwai ryngkat ki trailer ki kiei, 86 tylli baroh. Ngi shu ïa jer mo long, ki don jer long jingrwai bad ki videos. Te ki don hi ka, ki mo ong jingrwai Phohsniew. Te ka jingrwai Alano Inde I Jong Nga. Te ka First Time I Saw You. Nangta ki videos funny pat de, ki interview, ki doctor versus Nongpang. Nangta Pakari, tai. Apa? Video te, ki video funny, ngi ring kham duna jaka, ngi ring tu ar jaka, lai jaka, to. Namar ba nda ring shawei long kham jynjar ki ïa ngi. Te ban ong ki video jingrwai man te ngi la kham leh ring shawei shawei kumto kan. Ma, te long mynta ngi ba dang sdang mo, te dang don hi, dang bun hi jingduna. Te mynshuwa ba ngi dang sdang nyngkong lei te, por dang sdang first video lei te, ngi dang tang i camera, ngi shoot da i mobile phone beit, ngi dang shoot da ka mobile phone, te ngi da edit ruh, edit na mobile phone. Te tu first video te dang mih bad watermark, baroh khoit ma, namar bym pat don te. Te lyngba ka jingtrei shitom jong ngi pat de ngi la ïoh ban pynkiew ïa ka mo, ka long kum ka business jong ngi. Te na ka jingtrei shitom jong ngi hi ngi la kham kiew mynta te long ngi la ïoh lad ban, mynta ngi la ïoh lad ruh ban shoot da ka camera. Te ngi ïa mix lang hi, don ki khep ki khep bym long da ka camera te ngi la shoot da ka phone. Te nangta ki music video te ngi la kham shoot da camera kumto. Te edit ruh ngi la mynta ngi la ïoh ka lad ban edit da ka PC kumto. Hynrei te mynshuwa ngi hap edit da mobile kumto, long ngi shem jynjar kein. Tang ba long ngim lose hope ruh pat de namar ngi kwah ban pynheh pynheh shuh ïa kane ka ïa jong ngi kein, ka group jong ngi. Long ym dei ba kan kut tang kumne haduh ba ki briew kin ïoh, ki briew kiba nano nano kiba peit ïa ngi kin ïohi ba kitei kim sahkut hajuh, ki kiew ki long ki develop ïa kata ka kam ka jong ki. Te long ba ngin ym lose hope ruh kein. Na ki video ba ngi shna ki don hi ki kham bun, ki kham bun ki video ki comedy hi. Bad ki don ruh ki video kum Kpa U Bah. Kata ka video ba ngi la pynmih kan, kaba don kum ki jingsneng kan. Kaba dei ban burom ïa ki kmie kpa. Te ki em ki da lada ngi pynleit jingmut ba ki video ngi pynmih kan. Ba bun hi kiba dei kiba don ki lesson kan. Kiba don ki lesson ka long lada kam don ruh whole video ruh em, tang ba long khyndiat khyndiat i don te kaba long ai ka lesson namar jong ki briew kan. Na ka liang jong ki kmie kpa jong ngi te ki long full support te ka dei kawei ba ngi long kumne ruh dei na ki kmie ki kpa hi. Ba dei jingsupport jong ki kmie ki kpa hi ba ngi sa lah ban leh shuh shuh, hynrei te lada shu buh mynta lada ki kmie ki kpa ngi leh ar lai tylli ki khang noh te ngim lah leh, ngi hap ban kohnguh ïa ki kmie ki kpa mo. Tang ba hynrei ki kmie ki kpa jong ngi pat de ki ai mynsiem ban ïa ngi, ki ong nang kiew shaphrang mynta te, te ngi ruh ngi ïoh mynsiem te. Te ngi ruh ïa kiwei kumta hi ngi ong ïa ki mo kiba dang sdang ban leh ïa kine ki kam, nangta ïa kino kino ki briew kumta. Te ngi ong kein ba kim dei ban lose hope mo, naba ki dang sdang, ki dang rit, da la ki trei shitom, kin sa long poi beit kein sha ka thong ka jong ki. Namar ngi ruh kum mynshuwa mo, ngi ban ong, kam dei ka jingsngewsarong kata, long ngi dang rit bha mynshuwa, long ki subscribers ngi dang duna palat. Te long dei ka jingtrei shitom ka jong ngi hi long ba ki briew ki sa ïeit, ki sa kyrshan ba ngi long ta long kan sa long kum mynta ba lada ngi leh shano ki briew long ki la ithuh ïa itu te ngi ruh ïoh mynsiem ba ki don ki bun nongkyrshan jong ngi kein. Ngi sngew ïoh mynsiem kein. Selawi kan men. Baik, main dam, main dam. Ale, la wan ki paralok jong me. Are, mama, shane mo? Oh, shane na sba. Muli, wan slem. Kumne me. Te, kumno ki jingtrei mynta? Mynta ki sniang, kano tylli mynta me la don? Ka jingktah te ka biang hi me, long kumba man u snem hi. Ki sniang mynta te ki la don katno tip 92 tylli imat. Me ka ïaleh shutia palat kane ka nongtrei ong. Oh, jynjar bha mynta. Nangta ne khun jong ngi nga sngew ki la dep exam. Tip ka ïa pass ne ka ïa fail ne tip. Jait ba ka la heh te ne jynjar kam ju ïathuh shuh. Tip kein phi ne une ruh ym ju ïathuh shuh re ïa nga mynta ne. Ka la heh ong, ka la heh sa ka bit tuh. Ne. Muli sbeh, me fail katno tylli? Nga san tylli. Nga pat hynriew tylli. Mynta ngam sngewnud shuh ban ïathuh ïa i pa. Namar dei baroh ki jingjaituh jong nga. Ïathuh ma me, ïathuh ma me, ïathuh ma me. Em nai ngam nud. Ïathuh ma me, ïathuh ma me. Dam ïa sngewnud ngin sngap baroh arngut. Hai khun. Khun. Oi, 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 pa balei? Long me pyrkhat ïa kaei lei? Em phi pyrkhat ïa ra. Ka pynlong ïa ngi kumne hi. Ka dei ka jingïaieit, ka dei ka jingïasngewtynnat iwei iwei, ka dei ka jingïasngewthuh jingmut. Te mo shisien leh kumba ngi i mo na ka por sha ka por ba shisien kiba don ha ka group em ki pra beit. Te ngi pat de long kumta. Ïa kaban sa wan da ngim tip mo. Tang ba hynrei ngi ngin long na ka liang jong ngi ngin pyrshang ba ngin ïa don kata ka jingïaieit, ka jingïasngewthuh jingmut hi iwei iwei. Ngi dei ban sngewthuh teng teng mo. Ha ka jingïalong shiparalok te ym lah lait hi re. Long uwei un tam, uwei un duna, uwei un da lah batai kumto, uwei un ong nai kumto, te long kan don beit ka jingïa, ïoh kein hynrei ka shong ka jingïasngewthuh jingmut pat kein iwei iwei. Namar long ngi hap ban ïa pdiang kein kano ngi hap ïa, kano kaba i dei ngi hap ban ïa pdiang ïa kata, kano kaba i lait ngi hap ban ïa weng ïa kata. Te long ïa ki para samla ruh kumta hi nga ong ba lada phi don ha ka group, pyrshang ban ïasngewthuh jingmut. Lada phim don ka jingïasngewthuh jingmut, ka jingïeit iwei iwei te ka long kan pra beit. Lada phi ong kumno kan pra beit kein. Te lada phi sngewthuh iwei pat kan long ka group jong phi ruh kan ïatylli. Te ka jingïaieit, ka jingïa, ïa ruh. Namar ngi teng teng mo, ngi kum ngim lah lait hi re ngi kum ïadom hi iwei iwei. Teng teng, teng teng uwei dang concentrate sha uwei sha uwei ngi la ong, to peit shane mong. Mo la kum kren noh kumta te la kum kren dom noh. To peit shane te concentrate dom kumta. Tang ba kine baroh ki dei tang mynta ka ban ïaid beit ka kam. Hynrei te kim dei long ngim shim serious re kita ki jingïamai ne ki jingïa ngim shim serious re ngi shu ïa kut na hangtu hangtu hi namar ki baroh khoit ki dei namta ka jingbha jong ka group ka jong ngi hi ban pynkiew ïa ngi hi. Te ki para samla ruh nga ong kumta ba lada phi dang sdang lada phi leh kano kano ka kam ruh, leh da ka jingïeit, leh da ka jingïatylli lang. Bun tylli ki video ba kane ka kynhun ka la dep ban pynmih, ki don ruh kiba ïadei bad ka jingïalong shikurim lane shi samla, ha kaba ka kynthei ka la dei ban don bynta lang. Hynrei ha kane ka kynhun ka dei kawei kaba ym shym la ïohi ban don lang ka kynthei kaban ïashim bynta. Hynrei la shu ïa pyrthuh bud ïa ka sur kynthei tang para maki hi. Kumta, ha kaba ïadei bad kane ka bynta, to ngin ïa sngap kaei kaba kane ka kynhun ka don ban ïathuh. Ki ong ki briew ïa ngi ba ym ju don kynthei te. Ïa. Te, tama. Te ki briew bun ki briew ki ju ong ïa ngi ma ba namar ngi ha ka video jong ngi, ki funny video jong ngi, ngi shu pynak kynthei beit da. Ne. Bah Maloi ma. Bah Maloi, Kong Maloi. Kong Maloi, dei Kong Maloi, Kong Kari, ma ngi shu pynak, ïa. Te hynrei ki briew ki bun ha ba ai question kumta kein ba balei ngim ju pynbuh kynthei ma. Namar ki ong hana ba ka isih kumta kumta. Te nga jingpyrkhat jong nga pat de, jong ka group ka jong ngi hi, ngi long ba lada ngi buh kynthei, ïoh kam funny shuh. Long namar long da leh u shynrang kam ong re ba lada u leh u shynrang kan long poh noh ne kumno kumno kan. Hynrei ka long beit ban tang ban kaei kaei ba ngi leh ka dei na mynta u paidbah ite long na ba ngin pyn entertain ïa ki paidbah kan kaba la. Te ta kan. Hynrei ym dei ba ngi ong ba ngi sang kynthei ne mo. Ym dei kaba ong ngi sang kynthei. Lada donkam haduh ka poi khep ba donkam shisha te ngin leh beit kein kynthei. Te long ïa mynta hi ba ngi dang leh kine ki funny ei te long ngim pat kwah kein ban buh ïa kynthei te. Ta ka daw kein. Long kata ka dei tang ka dei ka jingjubab ïa jong ngi, na ka liang jong ngi sha ki paidbah baroh mo. Ba ym dei ba ngi long ba ngim kwah pynat kynthei, hynrei ka dei long ka jingkwah jong ngi long ba ngin pyn entertain ba kan long funny bha. Na kata ka daw. Ta dei question ba eh. Ta. Mynshuwa por ba ngi dang sdang ïa group em. Ngi la wad kein ïa ka kyrteng. Te eh ba ban wad ïa ka kyrteng. Te ngi namar ngi wad ïa kata ka kyrteng kaba long Khasi bha, te kaba long unique bha, kaba long comedy bha. Te ta kein ha last pat de em ngi shu ïa ïoh kumno re mo. Shu ïa ai la ka ai nyngkong. Ai, por ba ak ïa tu ka doktor kein. Te hadien pat de ngi ai la ka ai Jylliew Dottir. Te hadien pat de te hadien pat de ngi sa ong noh ki Jylliew Dottir namar ngi la ïa bun. Ngi sa ai noh ki Jylliew Dottir kein. Ba ki briew ki shu ong ha ki comments ba ha jingshisha nga sngewsih. Sngewsih. Hynrei haba nga ïohi ki video jong phi, ngi kmen. Te ngi long mynsiem shisha haduh katta katta. Ba ngi sngew kita kein ba kane ka jingleh jong ngi ka don ka jingmyntoi ïa iwei i briew, wat tang iwei i briew te. La don ka jingmyntoi ïa iwei i briew ruh. Te ngi sngew. Kama te ki dialogue kynthei de, kumno tu ong. I hate you. Isi, hani ka jylla. Tu, I hate you. I hate you. I hate you too. Ai, gitu, dialogue. Tang ba ngi ïa kren, da ïa kren ngi ïa. Da ngi ïa kren kynthei kumto, ngi ïa kren hi pynwan hi da sur la jong kai. Da du kren, kren sur tymmen da kren kynthei la kren ne ïa. Da kren kynthei biat. Ju kren ïa. Nga sa kren nga sur kmie. Kumno tu sha. Si hani u jylla lei, tang ba nga ei jylla kata. Dari ba kren kmie bai. Alang balai. Ngam don bor, kili panok panyong ka. Oi kpa, nga da peit ma nga te phi. Kine ki khun jong ngi, khun nga khun phi. Ki la ïa biang te phi ka rta ban pynïathoh noh. Peit une u khun nga, khun phi, peit ki la ïa biang te nga da peit nga. Mo, ne, kumno ne phi ong? Hooid, ngan phi, khun nga ruh la ïaw, khun jong phi ruh la ïaw. Ne jong nga lei u la ïa biang ha. La biang hi tharai. Biang hi mo. Mynta ka mut ngi donkam sdang ban pynwad ïa ka kynthei. Ne da u la ïa don ruh mo, u mat ïa pynkylli, u mat ïa thuh ïa ngi no. U mat ïa thuh ïa ngi, te ngi te sdang ngi phi para kpa mo. Hap ri lypa sosniang, sosblang mo. Biang hi mo. Lisbeth, me sngew ki ong kumno? La plan pynïathoh ka kyrta dang shano. Ka kam ka jam ruh ngam pat don. Ka dur kum ma nga mano hi ban ïa mon. Ngam treh ïathoh. Ngam treh nga ruh. Me pat balei. Nga lehraiñ kynthei. Ta te nga ruh. Nga sngew kumjuh ban ba ïathoh dang lah ba shong bad i mei. Ka mynsiem te long ïa kyrpad ïa ki paidbah ba kin ïa kyrshan ïa ngi ba kin ym ïathuh ïa kane ka ïa ki jingbakla jong ngi mo, hynrei kin ïa pyni ba ke to phi bakla hangne te sa leh bha next time kumta kumta. Namar ngi pule beit ki comments te ban reply te ka la eh hi. Namar ki la bun ki video te ki la bun ha ki comments ruh te ngi la shu katba lah ngi shu ïa like love, like love kumta kan. Te ngi kyrpad beit ki paidbah ba kin ïa kyrshan ïa ngi mo, kumba ngi shu ïohi ki briew ba mynta ki shu ong ba ki Khasi long ngi la shu bna kan, long ngi shu ïohi ba ki ong ba ïa tan iwei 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 tang ba ngin ym don kata. Wat shabar ruh kein. Ki namar shabar ki dkhar ne ki don beit kiba ïatan iwei tang ba ngi ki Khasi hi ngin ym ïatan re kata, ngin ïa kyrshan hi para Khasi. Namar mo ngi ïeit ïa ka jaitbynriew la jong, ngi kwah ban pynroi ïa ka jaitbynriew la jong. Khamtam ngi kaba lah ngi la leh, ngi ïa leh bad ki Khasi kein. Ban long khnang ba ka jaitbynriew jong ngi hi kan kiew, khnang ki briew kiba nabar kin ïohi ba ki Khasi jong ngi ki la kiew. Te tang kata hi.